ka sur jong phi ka thong jangi District Magistrate jongka East Khasils ulapan mi ia ka hukum khang kali ki bahe hapo ka kendon chispa andri pulai jongka BNSS ha ka bala khang persha banya hakikat tu kat ni ki surau jongka district ya ki kali he ki bapalat hadu khandai ton kani ka hukum lalong hadin ka jingmi khubor ba ki kali ki balakit palat put ki lapen julor ya ki benta jongka surau mau maram nong thlio mau mi bat mau lendep kababu jing maya ki nong let nong wan bat ki nong shong shnong namar ka jingret jong ka suro kitu gi bapen Kenya kani ka hukum ken sha pen chitom kat kum ka kendon arspa arpulai jong ka BNS kani ka hukum ka tre kam mardor bat kandang tre kam hadu banda pen bana da kumui pat MB checkpoint. Yeah, ne.